Ka Jingshah Khot Hajir jong Nongïalam ka seng nyau trap youth council hadian ka Jingshah pangat kes ha ka bay day ba jin lek kendang yak yeng jong ki poi wer halom survey ha ka arpulai tre ujemmang arja arpusau kan Khot house secretary ka ka seng u HYC Basaïawmoit. Yaka kes persya yaki laingot ki Nongïalam ke HYC ki bakentop ru yau president uba Roy Kuparsan Ram baru vice president uba Don Bok Lang Kharlingdo la registrar hasadar police station hadian baka sarkar ka kam baka HYC kalapan prah do prapau tuli ki long yeng. Lak mencupan kan mau hakabaya day bat kani ka jingle jong ka seng ka sarkar ka ken baka long bean bat ru bagi pulet kila ang bagi Nongïalam ke HYC kila syem ya ka an hala ka ketila jong kumta kila haban pengat ru ya ki Nongïalam hapo ka an Meghalaya Maintenance of Public Order MMPO. Ki Nongïalam ke HYC kila syak pengat kes hakiba bon teli ki kendon IPC ki bagentop ya ka sauspa sanpuar, sauspa arpunyo, sauspa andrupuai, sanspa andrio, shispa saupulai, shispa saupusau, shispa saupusan, bat sahnyo teli ki weipat ki kendon IPC, bat hapo ka an MMPO. Kumban supentep ke HYC hapo ka Nongïalam uba Roy Kuparsan Ram kumu president haka step jong ka arpulai tari ujemmang arja arpusau kala lek ban kendang kita ki jingte yeng hadian baki syam baka bor sarkar kam syam lalei hadian shibnai duna bakala don ka jingakran batru ka jingsham baki ni ki brio ki basa hak te ka jaka ki dei ki bala suwan bohai snong bean. Haka life way tre ujemmang arja arpusau kumbala le lang ya ki Nongïalam ki bahakman ki bala syak Khot Hajir ki de Khot ke HYC ki bala senran dau president but vice president ki la yopoi lang hakmat ka kherdop jong ka sadar police station. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F Mynta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.